Haka Kristeng ukpa, bad ukuan, bad umen sem bakuan. Kajing ay jong try jing Jesus Christ, bad kajing ie jong blay, lam bad kajing slok jong men sem bakuan, ken John Renkat bad pi baro. Kohan man ko parba ie, haka gospel mentagasni, kat kumu Matthews, klanong kabakat saw, kat kot kat lai hadu arpoi. Ka ong kumni haba ula hia nakalieng ula yo iyo pai ba babuan te ula dap da ka jing sngo sin e yaki bad ula pen koi yaki bapang jongki hangne ni sngo ba kumno u Jisu udap brabor da ka jing sngo sin e yaki we kerpange yaki bapang kbistom tang bau pen koi yaki bapang baistom henrai hakane ka ju ka gospel ni shamba kumno u Yesu ulapsa ya ki paiba ki badan kumbasan hajar ngut eyai tangda ki santli ki pu bat artli ki dokha hangne ka pen i ba kumno u Yesu udan kabor halar jongki ay baro. Teda kajing is ham, hakabor jong kajing pengkia, bagajing is nay kajong u. Ngidway kerpang, nagbanta kibapang kibistom, kibadan hakijing kasam kajongi, lane hakijaka sumar baper. Bawblay na kajing iye kajing snay kajong u, un kerku kerdo, un loy un lau, un weng un kandan no, ya kajing pang kajing stom baro, makin yo ikijing ko jing kia kabakham kloy kum jurung idwai nagbanta kinman ki para ki badan hajan bar hajingai ki baduna kajing yo kajing kot ki bakimla ban yo ikabam kasa kum badai banlong baw bleu nang pli kilat klinti knang bakinla ban yo yakabam kasa yakakoy ke kia kum badai banlong akasaindur kajong ublei Tihagane kapor ni ai kublay ni kabasuk bakman badbadab jingker ku jong blay ya I Alan Karluki faithful pasti kmen silin nong spung ngidwairu baw blay nang kerku kerdo yiki bakin don hapdeng ka jingkoy jingkia ka jingsuk ka jingkman rengkat imay pa kinmen ki para ki bahay nga sembaro ngidwai kerpangru nagbenta I I.C. Dorad Khar, Lelang Ki Mutling, Albert Nosie, Prangsngi Khadosau, Kmensilin Nong Spung, Yaki Kuon Kikti Bariking Sambaro, Ya Miristila Papang, Ipon Papang Bariking Sem Kuon Kikti, Ya Pras Simli, Ya Brother Paul Makri, Ya Father Nolibar Kongshun, Badik tu baro ki badan kamlem ki jingduai ki jungi. Bau play kerku kerdo iki ban pen ulong ya ki jing tmu babha jing ki baro haka saindur ka jong play. Ngidwai ru nak benta ki men siem ki bau play la khona silade nak benta iba John A.D. Nong Spung ba Ferdinand Nong Kenri Thammai Kharmuti bin Leonard Kharmuti Elisius Kharmuti, Albin Kharmuti, Kenayam Kharkongor, James Cardon wa lang. Badia baro kimen siem, kibadang don kamlam kijing duwai kijungi, bau blay, hakijing iye kijing snay kijung u, un aino haki ya kijing suknang kabom chukot. Ngipen bet penbiang gilade, ban pediang ikene kijing kerku nau blay, lamba kene ke Eucharist bakuy, dapat sesisien, ngipan ma yala ki jong ki lai kilan ki jing klot ki jing duna breu jing baro nga pla how blay bren bor baro badha phi ko hanman ko para bangala le pop shibune da ki jing prakhat badaki tien da ki kam badaki jing lai klan da ki jing lai palat jonga da jing lai palat jonga da jing lai palat bakrau e jonga Namar kata ngakarpad yaka Maria bukuy kabaya sa kathay sati yaki angel bukiru kuy
beri phi ko hanman ko para bandwai nak banta jonga how try ublay jongi ublay beren bor baro ni snai yangi beren dalam ma pi ki pop jongi onialam yangi shikijing em bom chukon ko try to is nay ko grace to is nay ko try to is nay to ni duai to one hajan ki shakri jong me ko try but what you sange ban pdiang sngub hai ki jingkar pat jongki banak banta ki to ki basngub khrau hame kumunang thau barunang sanshar jongki mendo pen thamai yek ba mela thau but men ri khop yek ba mela pen thamai ker khu kerdo ablai chai kanran yekine kin men ki para ki balawan shamel makne ki jing thmu ba pher bakin urlong hakaman ba khu ki jongme daw try jimi Jesus Christ khun jongme uba em bat sansharang kat bat me hak jingalong ka we jongmen sem ba khu uwe ublay chunam la chunam